Ki Kyrtong ki bala dap da kajing dukhamen CM Shibun ki bala thepkam na kabenta bontli ki kam hapo aktanat pulet ke jela Meghalaya husnem arza khat khandai menta gasngi ke la Pynlong ya Jingïakhih Pyrshah da kabashong hakmat ko office ambos ban Pyrshah jur ya kajing bam permenashu ya ka result habikran bat kinong pathai khubor ubi sangma ulo Nongbah ki layakhi Pyrshah na kadaw bala penslam palat ban penbena ya ka result kini ki Kyrtong ki lapan sengoru ya kaniesha umentri katnat ki kampo yang ke jela uba lakemen rembui hakabaya dai bat ki jingkhus lai jingmut jongki So the agreement was done last 2021 only, but the king also gave a resolution of we request the Indian government is pending announce the result also.